sama suin over lai spa lai putra. Lai spa lai putra. Wan baru ko en men ko para. Wan yaro Kakatang ukpa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong try jong yu Jesus Christ bat ka jing e jong ublay lambat ka jing selok jong omen sem Bakhuid kindan rangkat bat pi baro bat piru. Ni ai ka jing sngu ni ai ka jing ro ni ai ka buram bat kanam kam tame ka jing mane ka jing ya try ublay nagbanta ka jing nagbanta ka jing bat kum juru nagbanta ka ne ka sngi ka bawla ai hangi habang iwan ban yeng hakmat ka ne ka duwan ka dupat ka jung ublay iwan banai ti lade nagbanta ka jing tmu jung ibaro ka jing don kam jung ibaro kerpang ngai ti lade pangnang la susu ban e jotrai pangnang la susu ban pediang ya kamon ka bawtrai lamang nagbanta jungi kerpang ka bang dapun kre lade bandrung hakatayo ka Bakhuid token united lud lade knang ba mangila ban simbenta habaro gijing laniam da gijing rublay bakan katayo ka Bakhuid ka wanra sa ga jing kurku nagbanta jungi ko hanmen ko para mencang yeng hakmat kan kaduan kedupat ka jungu ban simbenta hakane gijing laniam dari matagrau token kumba utrai jungi jisu waiti lade nak benta jungi ngiro ngilong kita ki bregi bakloi banaiti lade nak benta jungu te kumta to ken ngin pai shalaka jong ka jing ni pusan pat ngis ngodiau yalaki jong ki pop ki sang ki bangile ni penmap nak benta ki ne baro bautrai un map un sat ki pop jungi knang ba mangi ngilong sisa kita ki breu ki Bakhuid bat ki babit dor ban pediang yu ha ka Eucharist Bakhuid kum kadak ka jing snow se ber ka jing kuslai ka jing la ka jong ki pop ber kerpang kum kadak ka jing kloi jing ban pan bai la ka jong ka jing ngin pai so trai da ka bang yu duai nga phla hau blei badan bor baro badepi ko hanmen ko para bang la le pop sibun da ka jing perkhat da ki ten da ki kam da ki jing la klet da ki jing le pala junga da ki jing le pala junga da ki jing le pala bakrau junga namar kata ngakerpa dia kamaria Bakhuid kabaya isa katai soti ya ke angel bat kirukut badepi ko hanmen ko para banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing bom jukut amen Traiken radko blaze yangi Traiken radko blaze yangi Christus
Tong in ya duai ni duai nak benta I Yairishas imli pan Krishan Pardon Dayamika bat Joshua ai botrai nong kurku kurdo yaki nak jing koi ke jing kya ken ha ken san nak jing to brew ke jing to blay bakin ang la ban leb ha ke jing em ke jing ki ko blay me balap long ya kito baro ki balakhat mai how Chris ka judge ben reu balajet bat ka judge lingdo bakin just em to ai hangi ya kamon bat ka bor banle ya ka ba mela hukum knang ba ki pat ya ki ba mela khot sha ka jing em bom jukut kin la ban yalong ka wei ha ka jing et jong ki donut jongki bat ha ka jing et ba pau ha ki kam ba ha jongki Dao trai jung Jesu Christ kon jung me ubi imbat basan sha ring kat bat me ha ke jing along ka way jung omen sem Bakhuid ublay junam la junam amen Kacing pule nak kitab u Ezekiel nang itu lupa uturai ublay uang kumne ngan sasyam yaki kun Israel na pedang kijaj penriu Syakiba kilalet Pengan salumlang Yaki nakaleng saudong nangta Ngan sayalam biang Yaki syakari jong kihi Pengan sapenlong yaki Kawai kecaj benriu hakari Halor kilom Israel Bat uwe usim Un salong usim Halor jong ki baro Bat kin om ya patsyu arjaj benriu Bat en om piak syu yaki Hakiar hima En om pentingit syu ilade Da ki blai tau jongki bat kiriti be isaj met jongki ni da ki pop jongki nrengan sapelaja ki na gicing pen pailan det ha ki ba ki layap bat ngan sapen koja ki bat kin salong ki pa chonga bat ngan salong ublei jongki usakri chonga uda bet un salong usim halor jongki bat kin sadon uwei unong charai kin sakongu yaki hukum chonga bat kin sa husiar ban reke yaki an chonga kin sa syong hakari Hakabaki apartment chong pi kilasyong kari bangala ai ha usakri chonga ujakob maki bat ki kun ki kti chongki bat ki kun ki ksiu chongki kin sa syong junom hangta bat usakri chonga udabet salong usim chongki junom ngan se te jutang ka jingsuk bat ki ngan salong ka jutang ka bane junom bat ki bat ngan kerku yaki bat penroi penpare ki pengan bu ya ka tempel chonga hapdeng chongki shi junom Kecaka chonga kanlong batki bat nganlong ublei chongki kipat kinlong ki pa chonga ti kicaj benriu kin satip banga utrai ngapen kentang ya u Israel haba ketempel chonga kandon hapdeng chongki si junom kaktin jong utrai
Ublay jika bertei kata-kata mulai tino ilo pun pamarway Wanggunu bangai jauh Untanya kecingim bom cukup Ya roh Israel Christ Jesus Yang jangan bersiapkan gospel jonggu Utrai don rengkat bat pi Engkapan hidup Kajing pule naga gospel Bakhuid kat kum u Yohanes Kaburom hame kotrai Hakata kapor bon nagi ju kiba lalej bat kamaria bat kilayo ya kabau jisu lale kilangej u Henry ladon naki kibalalej sa kifarisi bat kilayatu hi yakata kabau jisu ulale kumta kiling do orang ba bat kifarisi kilaya lum daga dorbar bat kilaya ong ayu ngin yale namar uneu breu upan i bon kidak kisin lada ngisha baun le mon ha kane korkom baro kin ngej u bat ki roman kinwan bat kin penjot yakajaka Bakhuid jongi bat yakajaj ben reu jongi Henry uwe naki ukayafas balong uling do orang ba ha kata kasnam ulong haki pim tip ai ro Pim snutu ba kamentoy yapi ba wayu breu un yap nak banta pajba bat ka jaj ben reu baro ka way kan jot syam laong yakane naladehi Henry ba ulong uling do orang ba ha kata kasnam ulaya tulupa ba jisu dai ban yap nak banta ka jaj ben reu bat tang nak banta ka jaj ben reu Henry ban lumlang